Ha Songsat, sdang Khasi jong ngi long kum ngi. Kaba dang don ha ïing kur katno ka jingibha imiat sngewbha kynjai. Hynrei ynda la poi bad ka briew tang shi taïew bym don bylla. Khynnah ba smat ba sting ha ïing tnga ïing khun naduh na ïing kmie. Mynta bapli shi khyllipmat don bylla peit katno jingidai tong ïa u. Na ka daw jingdawa ha ïing khun. U hap sa ka ban tam ki tynjot ki bilor. U ïaid sharum shaneng ban ïoh ban thied khaw ha ïing khun. Wat la katta bapli u shah kren beiñ ha la ka kurim nalor ba trei shitom. Kumno kein phai biang sha la ïing kmie sha ïing ha kum kane ka apot. To pyrkhat lem ma phi ko paralok. Katno jingisynei u bapli. Da biang ka kam ka jam u theh lut ha la ka tnga. Ka pisa ka pilaiñ ka jingïoh jingkoit jong u baroh. Ka kamai kajih baroh u ai lut ha ka tnga. Mynta tang ba sniew ka mariang. U ïoh ba slap ka lyer, u ïoh ka bylla ka sngi kaba biang. Mynta shah beh noh ha ka tnga.